Ini kata VIP meeting hapo Korea by Marriott. Baki ambulance ni kali emergency ki hapan yang surut bo unyo yaj uministar. Hakini ki benai barang sudam. Ini ki VIP ki wan hapo ka state ko jongi nakapor sa kapor. Nang ka Jingwan Jong Amit Shah hapo ka state ko jongi. Hakini ki singi barang sudam bro ki wan kadang kata ka VIP even. Hakini ka singi belai barang sudam bro wan u Rajnath Singh u defense minister ko jongi hapo ka state ko jongi. Mara ka Jingwan Jong kini kadang be kata ka arrangement, ka security arrangement. Ka jingpenya hapo ka linti singkin kanun ka restriction ki jaka ro kumjo but hang ne ko penchai pi ba ngam de bang ong ba ka security kam long kong san ma ka security ka long ka bakong san tama ka jingkli hang ne ka mi ken ada ki VIP ki wan hapo ka shnong ka jogi yano try ka kta bhaning kong do ka kta ki VIP ne ka kta ki pa ba ki ba ya hapo linti singkin ki banyak ki kali ki jongki ki ba yele banit bala ka yeng ka jongki ya ki tu ki bro ki badan ya ki dukan ki beret ki bale banyak imja nang tu ka dukan ka jongki yano try ka kta ba daga jongki ko long Kublai Shubini Pibaro and I welcome you back to Word Witnel. Hakani ka singi ko ba shudap kadut kali ka jongki kajing thot akajing lit jingwan ka jongki ini kata ka VIP meeting hapo Korea by Marriott. Pwede ka ng video jing kan jing ikong. Mentah kiwan ong kumna EP, ni, yang municipal kun ong kumna. Sama Shillong, balik sama Shillong lah, dan setuju. Wan kita kibahek kan, gimana kawan kita, orang kawan kita lagi naik terlalu tu. Kemudian ni, lagi sama tu kerja dia bambu, bambu. Kau ingin pergi cakap, dia ni panas kini, tempat apa? mentah bila kumna pan? Ini siapa? Shillong bet, lada kiwan pan. Kawan mana kita lalu ke berapa? Masih kurang. Ni kong yang ne ba ki VIP ki dan hapo Korea by Marriott ki abam bah ki di abam ki di bakal baki mon maki hang tu tambah kumno pad ki dukan ki berit ki basong hang tu pad ki pha weng hang ne king kata ka issue kalong kham he no lada ka rule namta vending namta footpath namta traffic namta public space him sungokop thai bakini ki rule ki di ban long bashay ba ki di ban yait man la ka singi ka jo him sungokop thai bakin pendukam ne ki enforce ya kane ka rule tang hakapor ba ki wan ki VIP Isngokop try bagi di ben long strict. Wakin pen iya ka jeng coach usba ka shnong ka thaw ka jong ki tang hai ti por bunta. Kata ka jeng kli ka long. Tapi kan mau ra kini benai barang sudah wano Amit Shah ko shnong ka jongi. Ki bon ki bro ki ba complaints phang kata ka traffic restriction. Kasakot kali ka jong ki ka jeng thot aka jeng le jengwan ka jong ki. Orang ni ngam ong baka security kam long ka bakong san. Ka security ka long ka bakong san. Tambah hadu kan no ki pa ba ki day ban mat ya ka jing wan jing ni ki VIP pok shnong ka jongi. Kata ka jing kali ka long. Shuper no ba hapo ka state ki jungi ngim pajulap. Baki ambulance ni kali emergency ki hapan yang surut bo unyo yaj uministar. Pimbay kani ka sisi mana sudap. Karon kata ka masla even. Ka jingle advertisement jongi company ki behe apo ka shnong ka jongi. Ini ki company ki display yala ki tiar ki jonki ki advertise yala ki tiar ki jonki lada ki donya kata ka permission ka bahas papalat ane pa ka jingkli kami kini ki palba ada ki jaka nam ta kini ka corporate promotion boleh pat na ka por ki ong bakane ka jaka kamlong nam ta kambyang nam ta kan ki vendor kini ki streets vendor ni kini ki brio ki ba di tiar ki berit beri apa ka to ka jaka ada ka jaka kala manage nam ta kini company ki behe boleh kamla ban manage fairly na matagi ni kibrio ki badi tiar ba ki bayale ban imja na to gajing tray jonki let me be clear again here mo ngam ong ba ye ki VIP security kin pendu no kin weng no ngam ong ba ki di ban sange no ye ka corporate events ngam ong ru ba ki ni ki vendor ki ban ailo di ki jaka ki footpath ki surok ki linti singkin ngam ong mta ngasuko bun keliba ada kan ne ka rule and regulation ka apply fairly and equally na mata barok that's the only question Namar ba, lada kini kinong didukan ki barit ki syaweng na kaway ka tsaka. Amba kini ki even, kini ki company ki bahe bar ki aya ka tuga jaka panlong ya ka even ka jongki. Tementangi kum ki brungi skong de amba namata kini ki bru ki long namata kini ki bru ki mlong. Alalong kum ta. Ni ka public space hapo ka shnong ka jongi ka day namata jongno. Ka day namata ki politician, ka day namata kini ki company ki bahe kini ki corporate company ne ka day namata ki tu ki pa ba ki badon ki ba yale ban kamay jaka po namata ka yingasam ko jongki ne. Kata ka jong kali ka long. Kamar ba personally nakaliang ko jonga. Ngangit baka security ka long ka bakongsan. Ngangit kata na ka por ngo ang ba development ro ka long ka bakongsan. Ngangit baka business
ru kadi ban ya apa ko nga tawo jongi ban ngai ru ba nam ta ki ne ki breu ki ba ya le ban kamai ja kapo nam ta ka yenga sam go jongi ya ki ru ki dei ban ya komjo man la kapo kam di ban kala man da singila shala kala la singila kala em kam di ban long ta da ka rule ka don ka dei ban apply ru fairly and equally ya barak khat dei ba ya kini ki breu ka long ya kini ki breu kam long kam di ban long ta ada ka public space kalau mon manage em ka di ban manage lut ya barak khat ngam te phios ngom no phios ngoi hap na ka jingkan janga ada phios ngoi hap phila ban comment ada phios ngoi hap comment hapo bar ko ka jikli sham ko de kan comment kaliba isungo kop thra ba ki paj ba ki long ki breu ki ban kong do an mat ka jing ka Jingwan jo ni ki VIP ne ka Jingwan jo ni ki event ki behe apa ko shnong jongi se comment hapo phios ngom no ta kini kinten publish bun hi barok ki ba God bless you all.